Annam sya Donald Trump ia kibriu na kini kisau teli kiri ban rong sya US nakabanta ka World Cup. Tingap dengan sobai pigi perlok sya ke channel. Ladap sungun tanat kubar sport buat klik ban subscribe, like bersahabat ia ke video. Teh hoi perlok Donald Trump ulas soi ia ka hukum ban khang ia kibriu na kini kisau teli kiri ban rong sya US kata ka Ivory Coast ka Iran ka Haiti bat ka Senegal kanai kamut bagi nong Krisyan na kini kiri kinam laban lik sya ka FIFA World Cup ha US haus nem banwan bat la sya ban rong ha US tang kinong yelka bat kinong tre jong ka konhun bat ki bahaying hasem jongki an sya ban le kerpang ka pelong ya kinong Krisyan ki baman kapor bakinam laban lik sya ka te ka jingileka ban Krisyan ya ka ri jongki bat menta tang ke Kanada bat ke Mexico kiban yok rong pura ia kinong Krisyan jong ke World Cup bat kane ka jingle jong Trump kalak ban kata ajur ia ka jinglong jingman haki jingile kai lada don na pedeng kini kiri kiba poi sya ka final ha US kinong Krisyan jong ki kinam don ban ai sem